Kane kam to. Em ba? Kam nym em. Em ba? Ïoh bun pyrkhat eh. Em ruh bun pyrkhat o. Shu la man Jowai phi ma. Ha? Shu la man Jowai phi. Ngan tud hi wan chong ni. Kam thei me nga ïoh hi tai am thei. Iki tu. Phi nang rah? Tor nga rah. Ngan tu wan la chong ni. Ïoh ai, ïoh ai ki. Ïoh ai tane bru ne. Bru ïa. Phi duh ïa pynbiang pyndap ïa ka lok nong. Tang wa kat wan Jowai nong. Ïa thik ruh. I te klam phi nga shu thoh re. Ki bru ki wa leh, da leh lem shu thoh ki. Hynrei ki bru ki ym leh, ki shu thoh ki. Da leh ki re. Kar kam te em ba. Khublei chibun wa chong bha kane ka ïung ïa nga. Kat pynmong kat pyntakha. Tang hani sna thoh chi katto. Han pa ïa. Ini ïung sem ïa nga. Te man ki kam i madan ïa leh ke ïa phi arngut phi ma. Kam noi te. Wa kam noi te re em ba. Ngam kam u try o. Men em kam lu pynwit o. Ngam em man uto bru. Halor mngait mon ka bru, halor mkdang ka ruh uwi. Ngam em man o thoh ka jia u pynsih. Te uwi ong. Halor wa ye o u pynbiang pyndap. Katne hon pho u leh em ba. Ber. Ho pha thoh pho jingsuk kyrmen nang ïoh pho. Tang pa ïa boi halor u ïoh pho jingsuk to ïoh pho la jingsuk ïa boi shitom pho. Hai tu boi boi pho. Man chi katto ong phi nga. Uni krom em jingto au. Em re ste. Em re. To pher em. Mut mut pulan. Te hum em te. Te lada em te mut kloi phu yut le ni klam ni klam. Kam ni te phi mut dur si e phi nga au. Ta. U bru u mit dur si ïa ka bru, khlem da leh, ma tim ka kara tim leh. Mynhir te khih khan lane man ïa u ïa leh. Tang u bru hi, shisien u da mit dur si, te em hok, kamo wan, man da tim ka bru da leh lem khai leh. Te ïong u da phai hi thoh pho ka luti ka sngewkhein u ïoh pho i jingkmen mynstep kawei khnang u ïoh pho i te iwa ka long ïong long sem pha kum i ka bha. Te thoh lai chakmat. Te khublei chibun wa jylla ro thoh pha nga han pa ïa katto lai ko wa han pa ïa ni kro pha i leh ke ki ni ïong kai madan kai madan leh ke mo. Mas bon to klam nga du sa thoh i klam phi nga sa thoh ri ïa leh. To dim sa thoh. Pait ni video. Pait ma. Pait ni video. Ïa, thoh ki ma. Hom sa thoh pait ni video. Man ïa o uni wa ïa thiah lang ni. Oh. Kumno kumno tu. Nga tip reng nga samen o thiam ni tu poi thok thi ro. Mut thiah pho samen tu mut tu poi u tu ni kro ti thiah pha. Kam ni tu nga u thiah o samen o ste. To, u thiah pho samen pho. Le, lai klam ta ni kro. Le. Le, what? Bro, where are? What's wrong, bro? She said you forcing her to have sex, right? What? She said you forcing her to have sex with her. Oh my God. Kamno kam thiah ong phi? Ong phi pynbor phi mo thiah wa nga? Huh? Phi hi nong wa ngai? No, bro. She's lying to you, bro. Nai te cham den nang. Apa em jingtuh bro nang. She's lying, bro. You have to think now, bro. You are a boy, I am a boy. You are a man, I'm a man. If the girls getting close to you, can you just sitting? Hang pia, wor ini. Phai pynjan mo. Kamno thok phi kam te? Phai pynjan o, tep tanut pho. Bro, I will tell you the truth, bro. Okay, no need to tell me the truth. No need to tell me the truth. Both of you, you want to kill me, you want to. Okay, bro. Get lost. I don't want to see you anymore. Both of you get lost. De, ïa, ïa o de. Ïa o. Lai, ïut kat shu ïut phi, em kam chong phi ne. Han phi ïa chong phi ne, han phi ïa kat u pynsih phi nga mo. Bro, thank you for doing this. No, bro. Thank you, bro, thank you. Nga ma ïa o ïa mei, ïa mei hon kwah nga kam nei. Te mut ba ngait mon kynthai sa te waroh la. It's not my mistake, bro. I know that is not your mistake, bro. Okay. I can't talk, bro. This is not good for me, but bro, thank you for doing this. I really love you. I have been help, I help you, but you don't know who am I. Okay, I'm the person of not, and I'm not good that much, but I try to be your best. Ladu, mynta ka sngi u ong ïa me bro, pynïaw dei dur khmat, u thok u jler me. Ïa ka shu ïa me. Dei lai phi. Dei. Ïa, ïa ba ïa. Khublei shibun i por ïong pha, i wa da dep pynlut pha nga. Tang kata la ong pha ba. O pha i leh pho, dei bakla, nongchem pho. I jynjar i sngewsih, ka ma nga kthang o, i btang pha. Tang la pha leh pho ba, nongkmen dohkha pho. Dei, em ba. Bro, sorry. Go, bro, go. I don't want to see you anymore. Go, bro. I said go. Leave me alone. Go, bro, go, go. Okay, bro, sorry. I'll go and pack my stuff now. Go. Dei, dei, pha lai, dei. Dei. Dei lai. Ong dei lai, sngewthuh.